Ha kane ka por nga pdiang sngewbha ïa phi Father, pat ïalam ïa ngi sha ka jingduwai. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ngi nang ïaroh ïa me ko Trai Jisu. Ngi sngewnguh ïa me ko Trai Jisu. Khublei shibun ko Trai Jisu. Ko Trai Jisu Kynrad. Ngi ïaroh ïa me, ngi sngewnguh ïa me ha kane ka janmiet, na kane ka ïing ka sem. Khamtam eh kine ki khun jong kine ki arliang markur kiba la kynjoh ïa kane ka, kiba la kynti ïa kane ka sngewbha ïa u kurim. Kaba me la buh la seng da kynta da ka balang. Da kynta kaba ka jingkmen lang kum kawei ka ïing ka sem ba kine ki arliang kur, nangta ka jingthaw jong kane ka sakramen ka jong me. Kyrkhu ka kynta ïa kine ki arngut ba la thaw ka ïing ka sem. Me la ong ka Salm 127, lymda U Trai tei ka ïing, tei ïa beit ïa ka. Ba kumjuh ruh ka 1 Ïoannis 5:18 ong, tei sah ha nga, me sah ha nga, phin nang kren ma nga, phin nang leh ei. Trai Jisu Kynrad, ha kane ka por ba ka jingkmen lang ka jong nga, me u kit ka khmat ka jong me. Ai ba kine ki arngut ki sa ot, me u kit. Ai ba ki jingim jong ki, me u kit ka bang bad thiang ha jingim jong ki, ha ka ktien ka thylliej, ha ka ïing ka khynnah, ka ïaid ka ïeng, ka tei ka ktah. Ai ma ki dei wei ki ïoh mad ruh ïa ka ktien bathiang jong ki kumne ki da ki sa ot mynta ka sngi. Trai Kynrad, to kyrkhu me u kit, ai me u kit kan kyrkhu ruh ïa ban sa shim bynta ha me u kit. Kumne kyrkhu ïa ka jingkurim ha kane ka bynta ka wan da pyndap pyndiang ba sa kmie jong me Maristi. Ar mut kmie ruh me na pyndim ba ka pyndap pyndiang ïa ka jingkam ha ka ïing ka sem baroh ha kane ka sngi mynta. Ba kumjuh ha ka lawei ba sa wan jong kine ki khun jong kane ka ïing ka sem, ngi pdiang sa kine ki kurim. Kyrkhu ïa ki baroh na hangne, ki kur ki kha, ki lok ki jong ki kha ki man baroh. Ba sngewthuh ïa ka thaw jong ka sakramen jong me ha kane ka ïing ka sem. Ngi pan ïa kane da U Khrist U Trai jong ngi. Khublei ko Maria, sngi U Trai u bad pha, la phi na pdeng kynthei, la ruh phi u sohkha jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, duwai mynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por jong ngi. Amen. Trai un ryngkat bad phi. Ka jingkyrkhu jong U Blei ban bor baroh kan shong kan sah ha phi. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Khublei shibun Father, na ka bynta ka jingduwai bad ka jingkyrkhu. Te ha kane ka por ngi khot sngewbha ïa baroh arngut, ïa kong ïa ka pastor, ban wan shakhmat na ka bynta ban ot ïa u cake. Bad ha kajuh ka por ngi khot ruh ïa i kmie jong i Sylvia bad i kpa jong Sylvia ban wan lang shane shakhmat ban ïadon ryngkat lang. Kumjuh ruh ïa i kmie jong i Persa, i Brick Kinson Mayong ban ïadon lang shane shakhmat. Ban sakhi lang na ka bynta kane ka jingïaid cake jong kine ki arngut.